Ka syok ba ne ka lum lukmi ka bajukot harat nong telu ka de kapor ka bakmentam na ka banta ki nong rep jong ka ne ka than om tang sya ka ne ka than la ne ka raj henrei hakaleng ki jaka ka de kapor ka ba lum balang yau ka ba ha ki lengkha ki risai jong ki paj nong rep ha ka ne ka sngi ka ba menta unong lum khubor jong uri boy news wala yo ban sakhi ka jing syok ba ha ka wei ka penthor kabadon sya ki than umdan ha ka ba la yoru ban yakren bat uwei orang ba ubade uwei na ki orang ba ubaju sngotanat ban lum ye ki thup jingtip syapang karukom bu rukom sat karukom im karukom yaj ki ba man barim ujule ha ki por ki ba kham man shwa habayo ban sakhi ha kane ka sngi kane ka jing syok ba ka longkum ka jinya kendu ka ba shisin sisnam jong ki bahaying namar ha kane ka sngi ki riutamen bat ki khlung khna jong ka longyeng ki ba syok ba ki wan poi ha lengkha nak banta ban penkre ya ka bam kadi jong ki nong wan syok ba la yoru ban sakhi ya karkom shat tan rai ka bala penon kam dagi ktang sik ban shat jing shat bat ban pendon kamru ha ka batong bat kiwe la shat ru ye ki juhur ha karkom ka ba ki riu handai ki jushat lane ka bala juong kum ka jingbam tan rai habayo ban yakran ban uba twelin matong urang ba ubadon lang ha kane ka sing syok ba ulaya thu ba karkom syok ba ha kane ka juk thamai ka ba manta kalaya pher shibun ba bat karkom syok ba ha ki por ki ba manshwa wat tang ha karta ka badang samla une orang ba Henrei namar ka jingkala jong kapor ki babun ki rokom trei rokom kha jong man barim om juda khamdan shu ki banang banle Henrei la le pat da ki pat ki rokom Henrei ki mar pat ki dang nyerap hi hadu mentah kum molong mentah nga ubayo iya ke barim mat ke batamai ti kini ki riu thamai jong ni ki mentah kena ke juk ti gila bun ki ba gila klet kim yo isu bahaba kimia isu kemun kilat klet ta kemun kata ka jinglong ke ba mensua hakini ki adu kini ki por ta kemun kadang sa hi melum mela hangno te bat kata ka dustur jengi te kadang scam ya ka jing suntu ni rengkat ka jing yalam jeng kini ki beriu ki besan ki behe ti nginem la ban ong bakala du Henrei kadang don te ka jing temu kalong ban pene pensa hi kat bala ya kane ka rukom kerti stur ka ngidon ka jing sok ba kane ki juk jing minta de kala per kumbayo i dungan kala per na mi sya sermi kala don Henrei ki don hi ki mat ki kendon ki berisa dang long kanang rim ka bangila ban penkibiang ya kene rukom ti ya mentahi ong ba kadang sa he kemba si pawa naga si kilo jong kitu bisnem kipor ki ba menchwa ibun ba menta ngpor no chwate jo cho kunhur kum tu jo sumpat jo sokum kan the jinrang jo khalas kum te menta de ngta ci erlot ruoi be erot xiao be erot menta te Untuk tanda mai sodale ki mentate menta te banang hachwa te la arki jebut mentate haki por ki bamanshwa hakano ka jingtrei haki lengkha ki risai kadadon da kasur jingruai ka ba ki nong yatrei ki yakan ut khamtam ha ka syok ba une orang ba ulai thuru ba ki don hadu kumba henru pautli kisur ki ba jukun ut haki por syok ba kum ke jing sedang suwa ban syok ba ti kata kestur sedang nengkong du pada arai lu lila la re lu lila lai nang dagi don sakawe bat tergiai kumta kata kene kijing sedang kesur cok keba Pi mensua por wadang samla pi le syok ba pi le se da male ba odong kan rau sele beramit bro sele pi sa ikenut pi magi jingroi ba kan ut ba mensua dinang abro kan ut kan teite bo chok de chok chilang brib ba kan ut dinang re kidon san riu tuli gitu gisur sedang te nang tu pada kidon sa nyau Nriu nyau teli kisur jong kata kemasang riang
hadin jong kemasan yang kidon lai sau tali kisur kiban insabam jano hadin jong ta kasur kidon kita ke kasur kebalik on lenti ya kitu perlu kiba sok ba da kasur jibruai hadin kintu kidon hadin jong ketapa kidon ki sur jong kajing pentok penlai bagi orang kesel agak ketin juni mengklu te hadin jengeta sa kita kisur kiba yapej samla hadin jeng kisur yapej samla di kawan no kejingkut te hangta ladangin kenya kita kisur kidon kumba nripo teli nripo tap Kila ban kanut kenjat ka jeng rwai por bagi kanut barwai por bagi dangya yat ba ka jengya syok ba kita apa ya ka jingkut ba ka chua ban bamcha kamut kana dehu la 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 lai ho yo la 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 ho re la le la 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 re la la lai ta takiya bamjalan ta Habaya keren sepang kajing bam kabala penkre da kitrai lengka uba tuelin matong ulayathu babaro kinawan syok ba kinya bambej halengka ha kajaka kabala bu banya bamlang badya kane karukom kidang le hadu kine kisngi ki bamanta kene ke bam kene ke kamram jong ki ban le habawan ki perlok ki bayarap lene ki baya ki bayia khot ban ya trei ya ule kubate langi haban siu ya kebai nong henry ke don ke jing kemen ke ba ngin pen kre ya ke bam tenadu shwa kasngi syo ke bang la pen kre ya ke bam keno ke bang imut ai ha gitu ke bawan ya rap chok ke ba tegatahi teng ki bedon ki ba ai da ki do don ki ba ai da tang da ki jihur sudah don ki ba ai kumno ke ba kimut henry ke jing temu kolong ban rep ban bam kemen ha gitu ke sungai Porong baci bengang menang mendaing baca mengaju libut bara kerling de jak ruai ki jak siu ki jok kan ut ki chit chung saj bang se te menta di er chung tu ruai chok ke ba baci er lot te mu chok babun ba chok arding ki mendas ni hani se or chok ki ngta makam te di er lot ho nang chwa de ton pha jok per bang ci bun jok per ngap bangade bang menta bang manang chwa nalor bede gemram ke bede ban le ke bede ban kebom lak ke bangin penklat yo kuban skum ta gemutkan gide ban le entah hal nalor keta ke don kriti dustur ke bang skem bah ke bang ya ban po gerai nang flu ba keni kurukom kedai ke kenja pen seu bah ya ukba bangi khot ya kata ka lukmi begini ke lukmi ha gene ke sni ka kemen ka subha ka syat kemen kat batni ki baya perklat ni ukba tu subha bangi le bu sayeng ti kadon ki benta ki kendon ki sertap ki bala hikai bala penderung bala penman dau bunyi ukong ki kami ki kiau ba mencua ba mendai kata ngibat mesti ngide benle ba ngin syo yung ni ukba halor ke bang syo rengkat ke bang syo ngi arwai pensubha ya ke rukmi daki bun kendon kita ki saupo sanpo ki kendon jong ki arwai ki don di halor na kebenta kata kini kita ying kam tam ukunyi
Shwa ban chok ba ulat dai ban samit haying ketu kepara persa ba hangte haga kentem chok ba hatrep bang kidai ban penkhoj bah shwa ta kane ka lukmiru kasubha ya ka khoj kasuba jong ka kentem ka kenrut ka bangkhot ne ti gin poi no sha ba kut ka jing chok ba hadin bala sep bala dep lut tu ba bala dep penur bala dep penkhoj uskop bat utu bamet ti ukunyi udai bantong shwa ya utu ukba bat uta ukunyi unajra u saying ti shwa ba antep yu ukba pej ba ya gatu ka berni lene ke muna ke mengikot ke muna kan phan bathan tu tin unthe yu utu ukba kat no ba usnubit siting mon ne lai pho ne simon ula bankit tu un si hang tu ya kinat berit jeng kisok mentu kisok merit kapang berit keno kebetung hang tu hajan utu keba rengkat bu keba kata unte hang tu kali jeng ketu ka munabat rengkat bat ka clear jeng lanai sensar di unkit bat laga jerong ne la kelengkot kelentiru bon poi saying dai kenduk perlok bit benkren lada ukren hang tu kala hap kam wan but shu te ude ban kebum laga jeng sentur ban nam kren tu ga kalenti ju ban ya be cha do saying ban the yu kuba ha ka kho nang ta ha ka tu ko por bu the ka kho te ude ban ong ba ngalawan ra ya pha kalukmi wapsa ka bap da ke jing kurku trai nong bu nong thau te nga the ang ne ba to chong dap chong sa no hang tu bagi para persa jenga ki kur ki jaj jenga ki perlok ki bejan ki bejengai jenga ngin ya bam ngin jadi kat ba pha dap ndai ba mapahig ba pendap ba pendiang ya kemet kerniang yang baro jaj riu jung yang harat lu bangin sa in chong rengkat ke jing kurku kurdo trai lumbu thau kabadon ban ngamenta kum ujo I ya kete ke barim bat ke batamai nganum ong ke barim do hendri kum bangayu I hakerta jangan dengan kuah hiba kene ka rukum kena sa teladala ban penne bat kitu kijing roi jok keba de kala itnat sahabat kala syu hun cica kedelut kumbalabu la hikai da kita gimlong semamun suagi kenyi kimina misan pesan kita kim pamen kijongi kibangun semua te kedon hi ke grup lani ke kenhun ke ni persyang balik kemta kaya seri ngimut banbu ya ke serim jong kum ka school ke baki ne ki kini ki ba thamai ki jongi kini para persa ki banang kiu ki banang san ki banang pule ki banang wat ki kerdan ki bajrong bukin kinang tip ke ke jing im jongi hang ne bakin yo kalong try jong ke jinglong try jongi kum hakarai nang flu bangin ne ngin rengkat bat kini giriti gitu stur ki bidon rengkat bat kata ke jing yalam ke jing try kenrat bangin jerong ngenget ba unam susi ya kita giriti stur kendiat kumbaka piong kadon ka jingrwai jiro syok ba kila ban kenut ci kendiat kensoy kat ba kila ban kenmau habo kum tad ngihap himan kunut ngihap kunut kendit kensoy
kum ke jing sedang suah bentuk ba ti kata kestur sedang du sedang nengkong du kede arai lu lila la re lu lila